ngai kubre pia ka kerteng ke jong Jesus Christ nong pede bon nong suspa pat nganget kini ka tin ke jong blai ka bang kuren kini ka por ka nong jingker ku fi ke ka kubor ka beningkot ka bang bu kini ka por kini ka kentin ka bang penisrim yu kunyang jingpang menchwa bat yu kunyang jingpang momenta bat hang nu phila banyo ye ke jingkot ka ba paka ha ba fiyo kumi kini kunyang jingpang ki ba mi ka pertai ki ba don ha ka pertai hanu pila banyo ay gijingkot ke bapura hoi ki start sayan juga berthai ki lawat i vaksin ban pen khia i ki bru nu khing jingpang ngala padong ki vaksin juga berthai kin la ban kta ya ka koi ka khia jung ki bru kala wan ra i gijing i ki bru la ki bru kin simru kan kta i ka met jung ubru na ni ka bru jung ki khna jung ki klung bat unu khing min shwam ude nyang tholi kaba haba kibri ki jio yunu kunyang jingpang kalong tik kumbai kibri ki yo yunu kunyang jingpang menta yunu COVID-19 haba kibri kinom la ban sa haka imlang haka snong bar ki kun ki bar ki bahayi ngasem ki haban kiar ki haban shong paji baknang bakadi ki jingpang kanom bet unu nyang tholiru udong kunta bo nombet kinom sa ban shong kalong tik kumenta unu snam ajar po baba kibri ki yo yunu kunyang jingpang Badan puli kini ketin jong blay na ke gospel Marcos hakelunong ke bam ningkong ke dekat ke basau po ong kumne ti ubapang nyong tholi ulawan hau udah kerpat bat udah dem ko siu hau bat udah ong nada memon mela ban pen khut yang uji sute haba ula isin ula keneri ala kakti bat ula kta yu balo ong hau ngamon ti menlong khut ti utang syukran utang nyong tholi ulai ino yu balapan khut yu te haba ula hukum skam yu ula phano kumni ru bat ula hu sumar me nom yetu hanu ndrei khilek no pan pen i yela de haulun do patu aingu na kabanta ka jing khut jong me yaki ru ki ba moses ula kum yakaban long ka jing phla yaki hang ni hadin bo nu bro bayo yu khnang jingpang nyong tholi hadin bo wan si jisu bad wang jisu memon eman pen khia yang anu nu khnang jingpang nyang tholi jisu wang ngamon ba jisu la keneri la kakti yu nu bro bayo yu nu khnang tholi bad hadin la kener ba nu nyang tholi la ino no yu bar ula long ka snido kum khulung kalong yang ka snido ka baningkong ka ba kumju kum ki bom yo yu nu khnang yung kunyang di nyang tholi kalau kawan yang kado kababyang kabadaybyang kado kabaningkong balapan khut yu bara bajisu lapan khut bajisu la mami nomitu ndre ba nu pru bayok ya uklemna banomitu leitu balapan bana syapang Jesus Christ ubala ban kia bara ba kibru ki biyo nu kunyang nyang tholi bat ki we pat kibru ki shapting banya keren banya jan namar mu nyang tholi ubit pikamau ko Old Testament hakaba Elisha udah mana kesi bom day ban sim ji na naman ndai nu kesi namar bala ula persya namar ulong uba xbai ngala banong bat ula sim kita ka ka ba Elisha ulam ham bat Elisha uang ba kata nyang tholi ka bodon hau naman kanwan hame bat kata nyang tholi kawan berkabit hau tang da kaktin ka bobri jong blay Ukraine bat hakaba ka Old Testament hakaba Elisha ula kren yo man ba unlet dan wi ele de du nyosin hakawa Jordan bon khut antu nyang tholi ba la kongo yekta ba ulet ba la khut ka wan yang ka snido ka baningkong hakaba unaman ula don pene gi jins ngosi ula smusi ula du jingkermen ndre ba kongo ya kaktin ka ba bru jong blay Ukraine uyok ya but haba nu bru bayo nu nyang tholi haba wan chu jisu ba ku pen kongo ya de try su that make kita jong jisu ngapa udah yamu udah duai udah kerpat udah penrit ya de ba jisu u isin ba open kia haba open kia nu bru wadin ba ula yok ya u im ha ka tige jong blay kaktin ke jong blay hang ni fisiem ba dai tang jisu bala ban pen kia iknyang jingpang banganget babun ki beri ki ba ai ki jingplang ko me ki sngi ki bala yo inu knyang jingpang ki bala dai ban yap ki
Nrei habai ki pai so turai Jisu bagi kot kat pat ke keteng ke jung Jisu turai Jisu pen im pada pengkia nganget ki babun ki ba plai ye kata ke jing pla sem sim jung ki ka ba ki yok ya nau turai Jisu banganget aba pipe hagi social media view ye kata banganget aba view bat pin small tu chai ba hang ne manu bala ban pengkia na ki jing pang ki ba Dona kebertai kiba beriu kimla pan penkia ki start sayan kim nomla pan penkia ki nomla pan ai jingkia ndrei nyanga syam kat banga puli kitin jom le tangu Jisu fi ka ba blai plan Jisu ban sha alo ka dinfna u plan ye ka ban penkia ye ki ti jingpang ki bedona ka met jong aba jong pi ka ba ka tin jong blai ka ong na kitab Isaiah ka nong ka ba san phlai ka khot ka ba sausan ka ong ba Haswabu Jisu 4 wan kala don ke jingkular ka bakrau tin joblei ka ombat ke jingjam san Jisu jingmong yung Jisu on pen khia ke jingpang jong aba jong pi balai Jisu ong ha ka gospel jong Matius nong ka bakhat wei khot ka ba arbu pa ong to wananga pi baro ki bathai ki bakhia ka jingket ngalap ong kita ki bakhia ka jingket ki bedana ke jingpang bedan pen ke jingya bedan pen ke jingdu jingkerman ibla Kotlat denti habaki wan man bret sutra Jisu ki jingket jong ki habaki wan man pendam sutra Jisu pan khia Deitang ume ubala ban penkia ubolong sim utrai kitrai bolong kunjong blai pi hang Jisu pen kia ini banganget aba kibri ki yo inu khang jingpang hak haunus nam arajar po hakini kisni ki bamenta ka bangi ema kan ke ya kila ban yo kia hau Jesus Christ aba ki pai bobon kibri ki pai yang ba dei da ke jingduai ben yo e ki bin kia kabangi duai hau kerteng ke jong Jesus Christ kun jong play haba pipe na ka tin jong play na ka gospel Lukas ka nong ka bakhat nyo ha ka khot ka bakhat we Jesus ula pen ko ikini ki bapang yang toli si pongot bat kat nongut na kini ki banang ban ayu bat ki manang bat sngongu ya kata ka e ka bo Jesus ula pen ko bat hang ni ngan puli ka tin jong play ong kum ne kelajaro haba udang le sa Jerusalem ula le lingba ru na pedeng kari Samaria berkari Galilea te aba udang lek hapo kawai kesong chipongut kirang ba ki bapang tholi kilawan tan yo u kidayeng na jingai bai kilia pertajam ki ong ko Jisu konratu isen e yangi te aba ulayu i ki ulong ki kilet pin i yeledish hakilundo kala jate habakat ba ki dang yelet lapen khu yeki wei Naki haba ula yoi ba ula penkia ula wan pai uda yaro ban pendon buram yo ublei da ka tin ba jam bat ula dem krop haki kejat jo uda aingu yo unite ula ulong unong Samaria Jisu te ule tho om shem la pen khoi ye ki sipo hendrei nangno kita ki khandai om shem la shem ki bala wan pai bat ai burom cho blei hindrei tang uni uwei ti ulong ha to yeng jat khilek no ru ka jinge jome kala pen khia yame hang ne abo Jisu uyat ninti na kane ke nan Jerusalem balek po Galilea mat persat jong kane ke Samaria bat haba ulai kendu ikini ki breu ki bapang yang toli beres pongut bagi la pertayu Jisu ko ongko trai Jisu tu pen khut yang ini nane tu pen khia ini nu kunyang jingpang ba Jisu ku syukuran ni kini ki kinten wang khilek pen i kileng do pen i haulun do bat haba kat ba kinang yat kata kan yang toli kelah khut no na kamet jong ki ba kila yok ya but unu way adin bo sngo thu bala pen khut u klem let sikini lingdo ki balong runyam ulawan pai pan nama ula yok sngo ye tin ka ba trai Jisu la kren ulawan pai pat su Jisu Christ u kun jong play ban nong pen im ba ulawan pai ba udem krop al trai Jisu ba trai Jisu uang kli uang mene lech pongut nrei se min nrei min tawan tang we ba se kita kendai ngut hatom chim la pun khoi ki baro Jisu uang ikini ki kinten hau nu bru bapang yang tholi Panu yang bapang yang toli sngo tho badai Jisu orang ba lingdo uba janai uba klem tho badia ba sngo tho ba wan tu Jisu ba dem ba sngo tho badai Jisu ban pen khoi om dei ki lingdo ki balong runyam ki bala ban pen khoi yo unang nu khyang jingpang yang toli mar sngo tho ula im ha ke em lang salang hren la sabe la sakan ta una ba uyo e ke jingpang re ba
wan su jisu pen kya bat edin usngol tu par ai burom sha uturai jisu unong pen em ngol tu nat unu wei haba ulai yok kya nu jingpang ai burom ni uturai jisu unong pen em patu uturai jisu la keren ni pong baga jinget jomek la pen kya ye me khilek ka basuk pat unu la em ha kan ti ke jong blai nganget hakini kisni haba fio ye ki chin pen kya na uturai jisu ka nongut na fi ai burom ni uturai jisu kat nongut na pi wan man chong ik ben chong ki dak jong turai jisu ne fi shuat tang kita ki kamba ka ba turai jisu ukwa ban pen khia ye fi kamen toi la da pi yok khia ha ka do rei ka men sim chu fi kam yok khia ka don ka me ning kong ba ka men sim chu fi kan yok khia ha ka men sim chu fi kan yok khia ka met chu fi ru kan yok khia kata ka ba turai ukwa ning kong ban yok khia e ka men sim kata ka men sim kaban yok ya kadai be pikala ka bumut pi phai so turai su nong pen imban no suspa kata ka long ka ba kong san e palan pi hang aba pi puli ni di gospel fin siambo jisu ong ba kini ki beri ki wan wat hanga tang ba kin yo iya ka kamba nri ga dono jungki ga jngai nanga fi ka mentoi ba bun ki beri ki shukwa kamba andai lai yo kamba ki karya no turai su ba ngalai kendu ki bakum kita aro ki beri kila yo kamba nri ga jing im tuki ki im yang ga jing im ka barim fi kim nang ban ai burom yo play ha ga jing im jongki kim nang ban ai burom yo nu play unong pen monong suspa bala pen khia yeki na kata ga jingpang ka ba ki kendu ngalap ong kene ki jingpang nu khunyang jingpang klama kini ki sini na ne ga jingpang kansar ka jingpang bongpong ga jingpang khiring ne ka no ko ga jingpang ha fi yo khia ha to filanang ne man ai burom yo trai ji su bonong pen monong suspa ba pen khia ba bala tamu ubat pen khia om don pat diki we ki bele ki bala pen khia na kita ki jingpang mu ula pen pe ki ba mana ula man pe ki bedko kata kadi ka kubor ka ba kraw ka ba wan na bedeng ka ba turai jisu udai kun jong le bala man le ki baro fi kat nungut na fi la ai borom aba fi yok ya nganget aba fi yok snowi kadi tin ke jong le ka ba ngapen isre mi kun jingpang ba nyang to le aba fi la yok ya lanang ni embat ai borom yo play but hang ni habang siam babala ban pen kya dai tam utrai jisu bolong sim ulong unong pen im jonga ba jufi ulong jisu christ uban nazaret bala banai ekata kamba ba kani kadi ka kubor ka balingkot kabang keren ka pon nganget ublay yo man kor fi ing ba kani ka kubor sa perkhat ma fi manu bala pen khia ne kata ge jingpang ka ba fi kando filandon hat thmir ju ge jingya filandon thmir ju ge jingkhangan filadu jingkerman om idon jingkerman chu fi manu bala pen khia e fi na kata ge jingpang ibabon ki be yo i ge jingpang haba try su la pen khia ki hatu filanang em man ai borong hatu filaya em kat kum ka tin ge jong blai hatu fila im em kat kum ka tin jong blai sa perkhat ma fi ya kata ya ka ei ka bau play la le ya ka ei ka bau try su la le e ge chim jong fi na ba bau e fi finala man penihat man ring man sim de ge jing ba ka jong blai finala man try bang ta de ge jing ba jong blai ya nget ke ni ka kubor ka balingkot ka bangai benta ka ni ka por ka long ge ching kor khu fi pat ublay nyo man kor khu fi lima ka ni ka kubor ha ka ni ka por nam ta ka borom ga jong blai ublay kor khu fi amen.